Kita khat janga KSU Student Union Umsning Circle ha ka artrik lebian arja opsan kila yobat ya ka wei ka kali Sumo ka badan new number ML04P 7082 ha ka por architect no paisi ka bakit iki Mynder na Bangladeshi ka seng hapo ka jingalam jong assistant organizing secretary ka KSU North Khasi Hills District Union usamla just nongben ringkat ka jing senran lang jong ki nong yalam ka KSU Umsning Circle kila yoban bat ya kani ka kali Sumo ka bakit ya ki khat wengot ki Mynderi ha Umsning bat ha ka jing to ket kila pla ba ki dei na kari Bangladesh bat ki dang thamu ban kiu sor Shillong kini ki Mynder ki belawan na ka Bangladesh ki kentup ya u Sajauddin Sheikh uba la arpun riu snam ka kerta ka pana Kamal Hussein kabala laipinyo snam ka kerta ka Rabia Begum kabala arpinyo snam ka kerta ka Kakuli Shirda kabala laipinyo snam ka kerta ka Eri Nadin Mohla kaba la laipu snam ka kerta ka Shubha Islam kabala arpupra snam ka kerta u Arafat Mohla u badang nyo snam ka kerta ka Jela Sarda kaba la arpnyo snam ka kerta ka Melina Mahala kaba dang khatsan snam ka kerta ka Poppy Mahala kaba la arpnyo san snam ka kerta bat ka Sonia Sheikh kaba la arpoi snam ka kerta yakini ki Mynder la shimtino daki pulen ban le yaki badon kam katkum kaan West Bengal, Murshidabad. क्या district? Murshidabad. Murshidabad, West Bengal. Nakaliang ka KSU Umsning Circle. Hadirin bangilayo ya ka jingtip ke babenya bakidon kawe ka sumu system ka bakit ikit khar ki ba mut ban ya limba kan ka snong jungi bagi mut mu bele po Shillong. Te nakaliang ka sanghi sam dak Islam ilayo ban abshirip ya kan ka sumo bang ilayo ru ban bat ya stu kit khar hadirin bangilayo toket ba te kit khar kidon ba si ko khatwingot ba hadirin bangilayo ban klibnya toket ba naki te kit khar ki de ki bana po Bangladesh te ki tmuru bakin let po Shillong te hadirin ngila kli bnia awan ki ong ba ngila po Shillong te Shillong she kim tim te adim la toket bahag la pe ko kisla jung ki ki dei la pau sai bakim dei ki bana ri jongi dei ki trai ri national ki dei ki basukwa ban suan waisnong ki illegal immigrants te nagaliang kasang klub Islam te ngila ra ki chapo police department ngila IT chapo police department maka ju ko podiru kasang ka tu yakini ki contractor ne yakin nui kini ki ba mut ban penlong dumping area yakane ka ri ka jongi lep kwa ban lan ni gid khar ki kwa ban rongkat ki mon sa ka jaka khamtam gadi khasi ki jongi nagale ka sang ngai pe perman bat kumending la de IT sa ka police department tenang tu ni tang yai bud din hi ba yakine ki khar sei kin pun poi ba sei kin le ndai bakin song ne bakin song ane ka jaka jongi hi ka sang kanum island ba ngai bud din ni na por